Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but hila ban lagu ban puli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell soup hilaban yo na barok kidukan Hakabede but unio drugs kabalalong ka jing septien nakabata kawe pa kawe galongyeng kamtam gitu gilongyeng ki badon ye ki kun samla ki badang khalai khat sausnem Kibalong ki easy target. Ya kaban ngop how ni ujat jingdi ubawan ra ya kajing. Snew ya kamet ka jong ki shimat. Bawan ra ya kajing snew ya ka longyeng ka longsam ka bawan ra ru kajing snew ha ka ilang ka salam. Tekani kam kata tang yang i kinong yalam sinong te henry ka kata ya man la ka we pa ka we ka triugian. Bangange hiru kam dei tang hapo jogani ka sinong mopat. Te henry ha baro ki sinong. Ban om tang hapo gajala ga jongi gajala mekraya tenre ha barok ki jala dakta namar ba kiki miki pa hi haba ni kandu sharum shanai ki uot namar ka jing septieng ha ka jing jalle ka jong ulu drops de ha ka ba dei bakane ka benta te ka ka bana kalian ga jongi kum ka dorbar shnong ni la shim prakhat bat ka bangi ni la shimrai te Ngem kren na kabanta gitu ki nong di drugs. Kabangi i consider ki kom ki victim. De na kabanta ka jong ki haba niyo ya ka jing ut ka jing nam na ki kimi ki pa ban wan pan ya ka jing rap nilek ban ai ya ka jing sneng ni ai ya ka jing yeslok ni ai ya ka counseling but kabai ni ya persyang ya ka ban penbet ya ka jing mut ya ka jing perkat ya ki tu ki kun samla ban like na uli ujing karni jing di penbuat ubah pensniu. Tenrei kei kepana kalian gajungi kum ka dorbar ka bangingi perkat ka bangingi shimrai men hakani kalau hakabede bat kini ki drugs peddlers. Namar kini gidei giba ilaban om baga diga source of social evils. Kibalong kiding penkiang ya ka imlang kasalang. Ya ka ba Kimdon kajing perkat, bat kimdon kajing sunyo, la kalong yano yano. Bat kamin motif si kajong ki kalong ba ban entrak, yiki kun sama, bat ban pengop, yano ha uni ujing lien ubas niyo. Di halo bide bakanir, tanda ka ka ba ngi kum kador bar ngi la rai kalong ba, lada don. Unu lane kanu. Kidekot jong kanu kolong ying nang ni nampak maupat. Kibadai kita ki drugs peddlers. Ngin pendulur iki facilities. Like no ayah ke basic necessities. Ya kata ka bangin nyemlah. Tenrei ya kiwi ki facilities syubo. Lada kidon ya kajaka kaputa. Kikwa ya ka bandi, kikwa ya ka bansnaying. Ngim ai permission show. Lada ki kwa ya ka sernot lani ya ka certificate shnong ru ngim laban ai sernot show. Namangin ai ha kanu kono rin. Kabangi ngim laban ai in written back character. Tenrei lada ngin ai na kalian gajungi kum ka shnong ya ka certificate. Ngin ai ha kanu kono rin. Lada kidon kum kita kibana po shnong. Bat kani ka rai ka jongi kum ka dorbar shnong galong ba. Kamrei tang lada yokem hakabaki khai hangri hapo mopat. Tehenrei lada ki yokem bagi khai drugs hakino nu ibenta
jong kari kasi kejo lani hagan no benta jong ke jela lani hagan no benta jong kari kejo dia ke ba anda nak kalian ke jong i kum kasinong yo e ke jong tip ke ba idon kum kita kijai brio hapo sinong the most of the facilities bun gijing mentoy ya ke ba nak kalian ke jong i kasinong nginom la su ban consider lani ban ai ya ke ba kum kita de kaba penlong yang ikum gador barsno ya kaba ngin sim ya kata kalong ba ngiyo iha kani kajing ya kai drox kasir kai ba ka pisa de henrai la tangingi pli ya kala ya ki bakin le ka roman kin sen dukan ka roman kin yo sernat ka roman kila ban thit jaka ka roman kila ban di jaka ka roman te gom kala long banang pensudur banang penhe ya ka business ke juki tiknang ban kan tof ya kata dan kalian gajungi kong gador basyong isim ya kata karai. Kalau laki kamai spa kano kanuru, tendai lada kimio ajaka ya kebankin invest, kimio ajaka ya kau penhe ke kam ke jam gajungi. Kata kalau gajung du ojeng mentoy nak benda gajungi. Tep kiwi kisnong kidon em ya kaba kum kata gajung perkat. Tendai nak kalian gajungi hingi konson, nak kalian gajungi kong gador basyong mo patulun bat. Om tang mga orang basyong tendai baru ki dekat jong ke ex to committee nado kasngi gabangi ni simti ya kani akam ya ka responsibility ya ka chikit clear ya ka shong gatao ti ka thong ga banong kong hi ga ba ni kwa kalong banwan ra ya ka im lang kasalang ka ba shong suk ka ba shong sai ka ba shngai la kalong kaya kayang ya ki long kemi ki long pa ki kulung di kena bagi kon sama de dei hanta barbalai bangi sa sim hadu kat ni ka step ru ya kani karai kalong ba niyo i ba nakani gajing jelai gajung udrox kiba bun ki kena kiba wan na kilong yin kilong sem kiba dok nalor ka baki kilangop ha gajing di udrox baki wan na yin na kalong yin kalong sem kiba dok kikme kikpa kimla ban penbiang pisa ban lek belaru kikim kuaso dan kisangop ha gajing tu kajing tiap. Tiga ba, bun haki kentoi buat haduk mentaru na kilong yin kilong sem apa senong mopat ni hablong adakar ban ni hap pikir ba namar kajing syirkai bat kajing kenrei palat ini kinong tu. Bat habangi wat beriak tiga dei gatai kadawi kadai na udrox. Kilabon. Tambah ke exact statistik ni empat na yo ke exact statistik tendai kilabon. Ki drug users ki bla syakem teng hangi ka shinong ru kila don ki bla syakem teng hai ki pulit ki don but ki drugs peddlers tu ki don ki bla syakem syabar hadu menta nyimpat khat namar ba ki kirang don hapojil te ya katarung ini la ekran ba anda ki kilami ni hap ni kan khat namar kaan sinong niya uwe po uwe unong sinong kuhapan buot ya kaan sinong te henrei kani ka rai ka bangi rai kamlong ka bangi target tana ka bantai jong itu kilai keligi ya henrei kalong baik salan sa la kalong ya kaying lani kaying jong lani ki baying ki basam ki jong orang basya lada ki don kum kita kiba de ki drug specialist kin ngak hi ka ju ka jin tu saja namar ba nakalian ga jong hi ka sinong ni kwa ban kof ni kwa ban pendo jai ya ka jing jalai jong li drugs kilabuan kinong di drugs su kiba bun hi di gitu samla ki berang sangkhe ki don ki samla lapoi khat sau khat san snem ki lasdang ya ka jing di jong drugs but kilabun hiru ki samla ki bladon wa ai gaman sim jor Rangi keren ya kata ke bentang im ong tang hakabede ba udrox tenre hakanu kanu lane hakinu kinu ki kamsniu kidan be kata ka kalenti ya kaban trap ya kibrio te kabai ya kadau ngingim la ya kaban batai hakanu kurkom ba kini ki kena samla ki ngop ha kajing di drugs
Tian rei haka jing sungu tu ka ba mulu malahi kalong ba. Haka jing yadi perlok. Lada uwe ulang ngop. Ti kuahi ya kaman pen ngop lang. Kenapa balai ban yo a company lan ban yo perlok. Tela ban su anu saru tang haka beri bat kajing yadi you secret. Tela da don uwe kuna u badi you secret. Ukwahi ya kaman ya share lang. Tina itu kini isalong addicted but senang pur. No way syaar, naar, syasau, nasau, syapra, kontak terter. De ngayo i ba gitu ki kena samlahi ki ba kam restrict na yeng ki ba kam like haka syang makia hakilenti ki singkien ki kam duna ban ngop hakam bini ki benta. De Henry ngayo i ba gitu ki kena hi ka ba ki ba kam duna kam songno daga baburom ki ba kam duna let's say ka restriction la ne ka jingsneng na yeng asam nga shuong gomta namar ninong komno kikimi kikba ha ka jing bunkam ya ka man penbit penbiang ya ka jing dawa ha yeng asam let's say kimla bandon ha yeng asam baro shisni tenre la da jabas ni ubok yo kom kita kikna mi no sha surok mi no sha ni sha ya yem bat ki parlok baro shisni da ki babu bur benta kom ta kin ki shuang kila ngat ha kata ka apot ini dan ngop di blok di ba dan school di ba tu kiba le school kidon kiba la pepno kisa kala long drop out de kumi kita kalong ba kidon ki kimi kipa kimtip yaki kun ba ki langop agata ka apot ten reitat hadin dala arsnem laisnem kila yoi ya ka jingkala haka behavior ka jingkun haka ba ban pelik jingmut ya ka puli ka dangle ban pelik jingmut ya ka jinglit school ka jing PE ba kala nang iya te anda lalap ya kata kala dep smio ya kalong reniyang ya ka jing yang mujong utu but ni syem ba kidon ki kena ya ba kumita ba kajing le school kam don show ka purpose aki bada ki hab long ki drop out la hab shu im halati asen kien hab shu im sin stai ki babuni kom to dang ingi obat ye ki ba di drugs te ki kena shnong ki jongi kat kum ka confession ke joki hi kilong ba ki babun ba ki yo nang tana polo na polo berkat kum ke jing itu ke jongi kilong ba kini kinong khai drugs sang tai ha polo kia ai kum to kitip ya ka kerteng jong wei pa wei ba hai drugs lani kitip ya ka kerteng jong ka wei pa ka wei ba hai drugs sang ya po ti halor be de bakani ke ka ba long a matter of concern om tang yang ni tian ri ngai ya ka wei pa ka wei ka long ye apo ka briu neutra elada kini kinong thiet kitip ya ka kerteng jong kiti kinong supply drugs. Ti balay kang ginagabor jong kaay. Kim shim ya kata ka step. Man pendu pendam. Ya kan jing kai drugs. Namala da damdan hi jing kai drugs ngangit. Bau nong di unom. Kanila pa nong gibriu la da damdan nong di. Ini thiet ya kai. Kata ka de jing shisha. Ti henry la da omdan ni. La pikwa kanu runion ai.